Hilland Youth Sport and Cultural Club jong ki kinthei bat kan Nonglang Sport Club jong ki shinrang kilalong ki artli ki kanhon kilbara ya kan nam lado hakal lepung ye lekai jong ka first Mawkyrwat point competition ahaja ar balapanlong hamadan jong ka MDSA Mawkyrwat ya kan ke lempung ye lekai lepanya da ka office jong district sport officer Southwest Khas Hills haringkat ka jinge trelang bat ka district administration Southwest Khas Hills district kabalalong kum shibenta jong ka jing rakhe ya ka jingda pesan pusnem jong ka jingyo ya ka jela Mawphor bat ka jingda penyu pusan snem jong ka jingyo jinglai lu jong ka ri India ha ka jing yakun final ka bade jong ka khna kentei ka Hilland Youth Sport and Cultural Club kala yakun persya ya ka rangthong sport club ha ka ba ka Hilland kala job no da Mawphor la arpu prapen katba jongki kena chinrang ka Nonglang Sport Club kala job da Mawphor phara la Mawphor point persya ya ka Mountain Sport Club kibai lai donlang ha ka nigesngi kilong ka kong JU Kharpuri Additional Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District kabla long kum ka kongsan ha ka nigesngi panha perda haringkat ka jinga donlang jong uba Stefford Marwen Extra Assistant Commissioner Southwest Khas Hills District uba Lasbon Merthong EAC Southwest Khas Hills District uba Damang Sengkon District Sport Officer Southwest Khas Hills District kinong hikai kikmi kikpa lem bat kiwe wat haka jingbun kam jong I bro shikata khantam e bakadon kami halia games ti henry ila palat khnang banyo bani penlong ya kani nakabenta kani ka jela ka jongi ka bala kenjo ya kata ka por hadu sanpho snem ti kumju ru mo ya kari ka jongi ka bala dap ya kata ka nyu husan snem ti nakata kadang ti kani ka jing ya jing tray shitom jong I sir bat ringkat bat ka office ka jongi bangi la yo ban penlong ya kani bat ka jingwan jonga menta ka singi hang ni kalong ba ngalai I ka jing sai so jong kani ka program bat ngala snop tunat ba ki khna she kani ka than kila yo ban shim benta kila yo ban ya khun bat ban ya le ban penlong ya kani ka program ka bajop klem ka jing don ringkat ka jong pi ka jing wan chakmat ka jong pi kani ka program jongi kan long ka bale no e tementang ka kentu ba kini ki teams ki bayang hakmat jonga ba pinele bha ya persang bat kinu ki baremro om dai ban snow namar ba ka jing job kam judon lada don ubarem mo habdon ubarem bat ubajob mo lada job lut baro ti kam bha nrei lada rem kamut uta ubarem dai ka jing ya persang jong ta ubarem ru ba don pede ka jing job ti ngi kermen ba ka jing kani ka jing long ya kani ka penlong ya kani ka sports ya kani ka jing leka ya pi mentaka sngi kalong ba pin shim shitren ka shitram ya kani ka sports ka ba pin leka ya kani ka jing leka ba pin leka mentaka sngi ti nga ai ku play ya kinong penya baro ki badon bentalang bat kani ka program ya ki team leaders bat ya baro ki badon na ka office jong ka sports bala penya da isar damang bat nga ai ku play ru ya I madam DC ibala kloi ban priang ya kini ki jing kerpat ki jongi bangi bu akmat jong I bangin pelong no kini bat ila ong ba ngidei ban pelong kloi no ya kini ki program te kini de ki ke ba ka jing trailang ka jongi kanwan ra ya ka jing job bat piru da ka jing tray shitrem ka jong pi pin wan ra ya ka jing job kanam ko buram ya ladi ningkong bat ya ka district bat ya ka jelahi bro we te nakata ka daw nga ai kuplay pi baro ba pinile kai bha da ka we ka jingmut ba kandon bet ka ka jing pha hadin jong ni ka jing le kai ti tang de kini kintin ngai kuplay pi baro bat baro ki bal adon benta ban ya trishitom ban pelong ya ni ka program benta ka sngi bat la shairu kanang don ka program jong ki knarit ti ngai kuplay kini baro kuplay shipun